Ka Henyo Trap Integrated Territorial Organization sengkemi kelapan remjur ya kajing temu jong ki arngut ki riu transnam ban shiem ya kajing im jong udekot jong kaseng ya balatip kerteng ku musalmon rambai haka shinong so shri mukla men hakamit jong ka khandai terik leber arajar apholai kaseng kala keno baki arngut ki baladon keti ya kajing persyang ban shiem ya kajing im jong utei udekot ki kantup udamut bang badu palmon sari Shushu kala kena ru bagi teki arngut kila dungi usalmon rambai hadu sansin batan raru yau da kakali hadu ba unda kelon hamadan. Hakate keju kamit la penkitno yu usalmon rambai sha hospital hajawai bad mentau udan hapo ICU hapdeng kaji mensau ke bajur. Nakaliang kaseng kalamaham ba omdai banshim kabu ya kejai benreu kabadon tang shitro da kaba kamai spa shimet klam da perkat ya kasau kasian jongkari berkejai benreu. Kalau ongru bah kaba kum kini kipor kejai benreu kadan kam ya ki riulan lade kiban lam nanti ya kari berkejai benreu deban long kibastat berkeba shempang banya ya kalenti jongkahok berkeba kuj. Tuh kena kepol nakaliang jungi nakaliang kaseng itu borok koihi ngi penpau ga jing so diau ga jing susi habai de bagi jingja ha khandai terik match arajar pulai haga ba we na ki memba jungi I ba Solomon rembai na ka thalas ken area I la sha dung da kawai tukri ha ki ru sangsnam ki ba nila iyo batip ya ki keteng juki udamut bang batu palmon sari ha kaba katkum ga jingtip jengi ngi iba ni yo ya ga details ba kite ki breu kila khot yo u ban le saga jaka ban ya songkai andre ndal apa ya ja ka ba songkai nakaliang kite u damut bang batu palmon sari kila sim kabu punban da ga batmu ban puniap ya we na kil khot dungi u Solomon rembai hakaba ula syadung hadu sunwhite lai white naga kepo si white naga kurung bat si white naga rendang jungu bat omde tang kata hendre hai habaki I ba ubre umkelon nomor ba de ubre baklan ki back sada kali kitnla ba kulon hamadan katkum gajing yathu ba gajing I jongki babun balang hakate gajaka po mukla te ka e ka ba ni yu I hakane ka jingja ka long ba ka I shirkai namar ba nakaliang jungi kaseng ni trebe ik e ga hok ka ba ong ba ladangi bakla lane ni tre ka ba ye ka e ga jingtmu jungi ka ba lade de ba ngi I ba ka bakla ru ende ka e ka ba ngilale ngim jurandin ba e ka ba baharu ngim jurandin klem kajing syathong hangno ru kane sibanta le se kade kata kajing kuput ya ki khot ki jongi ya ki nongelam ki jongi le se manta kajing sya dung jong Solomon rembai kade sibanta jong kajing penduk lane jong kajing ban penduk mensim no ban weng no ya kata ka hito ya ki khot jong ka hito da ka bakin ket no shwa ya kitna ha ba shwa ba uding ba un khalam no namar kata nakaliang jungi abang ni lapoi sepo hostel ni iba u Solomon rembai ubade udukhat jungi jonga thalas ken udona pedeng ke jing sitom ke bejur apa deng ke jing sadung jongu apa ki santli ke wait da ko tukri hagine ki riu transnam no de ke e ka bangi ni sumo don ban ong hang ne kalong ba ikwa baka police department bakan simkhia nim kwa ban le da kabor lading kwa ban le da kabor ngin le haying jong utei u badung ngila ban le kem ngila le sing ngila ban le kano ka kam ka ba pensusi ye ki bahing basem jengki namar kata ngir ngim kwa ban le kita ki e baro ndrei ke e ga mangin kwa kalong ba ka an kan sim ya ka an kan simkhia kenang bat pensitom mi kita gibreu kiba sim yak an ha ka ktila jong namar kata ubreu uba marjan mo hasenda ki shonglang hasenda ki yabamlang menta kin sim yak jim jong breu kam de rusuk namar habangi perkhat haban sim yak jim jong breu ni haban perkhat ro kam de ka basuk
bangin sim yang jing jong breu ni ha ban perkhat ro la da yak uti kupa mano ban persai kun kiti mano ban pensut tengen ya ke kemi mano ban pentengen ya ka lok namar kata ka dei kane ka dei kata ka kerwa ka bolong ba to ngin ya perkhat lem ya ka jai ban breu ko jingi I don tang khan reu lak ka jai ban reu jingi ka bangin hap ban ya da dale de la de hapreng ki krur ki menderi jungi ha lada manga bat mapi ni ya bam hi dale de kamut ba ka jai ban reu jungi kan saja no ha kano kapor kane kade kata ka bangi ong ha kapor ba ha kapor ki bala le ha kapor kyang nong ba uyale na banta ban yo kalai duit jong kari India bat kari khasi jungi na ki phareng agapor jong utirot sing ka ju hi jingele andre manta ka jingele hapo kari khasi jungi hapo kari khasi chentia jungi hapo ka megalia ka jungi hi kam deshu ka jingele hapdeng jongi ukasi bat udukar lane hapo ukasi bat uphareng andre ke e ka jingele ka jungi ka long baik parado paras nam kane kade kabangi susi tam kum kajai benreu kabangi susi tam kum kajai benreu ke e kata kalong bangi hap ya pam dalade yalade nginum ya thaudur nginum ya thaudar nginum ya kunno nginum ya kuntho hendrei nginuan ra kajinge teli nginuan ra ya kata kajing ya sutu jimun lang hapo ka ri khasi ko jungi khamtam para do para snam jungi khnang bangin yo kata ka jinge teli ka balong ngini ya trailang khnang bangin ora ya ka jingman toy hakim lang salang khamtam bangin lai ban ya peniap ma kuma gini gisni ka jinge peniap ka besar kai dang manta ka yo dang sising peniba la sha peniap we breu hapo dam site cha krai kli mana ba krai kli mana batip ngimla mentip ta ndrengi si la dukut ka kri dukut ka kijat dang mentar si phang ro ngi khubor la yo lami apa YouTube ba u temen ba nyo post nam la sha bom la sha pa ka kli mentahang ne ngidon apa jowai menta u perlok perdo persnap jingi ba sat ba klain sadung naga wat ha kita ki breu ma kidi ki breu jongi perdo persnap jongi tongin akan maulem tongin ya kan mau lem bangi don la kaing gesem nai em than ha kata jing em balangkar ko jing tongin ya perkhat lem na bada jing em gesem la da ngi ngile menta ngitip kita ke ibadung yang ne perlok perdo jingi la da ngile yang te ngin pen kulmar ha po ing po sem jungo kamde ka bosuk ya man sim jingi kamde ka bosuk apa ka man sim jingi namar la da ngile yang te kan long tang kajing penting pen smith ya kiti kun kiti jong tu badung itu perlok jongi kata ka daw ngim kwa ban le da kabor henrei lada ka ain kam sim khia kamut bangi ngiman se ni hap thom hi la sang lada de hang uno ru iman se long ka balong jaga baja henrei badong man ka por kun su ya kta kti be ya kita ki bru jong ki memba jong hito ngimong eta yang memba jong hito ro yo ban kajai benriu berkuwe nakaliang jongi ni ai ke jingket bok ke riang ya Solomon dekhar ba rembai ba unyo ya ke jingkot jingkhia wat apa deng kete ke jing syadung go jongu normal mentau don apa ICU ni kmi inte ba unyo pat ya ke jingkot jingkhia ni ai ka jing solem nam tagi bahi masem ka bengi lawan mene bat ngakon turu ya ke dekhot jong ka jai benriu bangim de banting ne ban smith halor kine ki jingle jong kini ki reu sang snam ban penting pen smith ya ki dekhot ki jongi henrei kane gade ka shibanta jong ka jing imbreu kha manta yap la shai mana man tip henrei ngin kha bat ngin ha pedeng ka jingele kane gade ka benta wating wat smith to tip ba unu damut bang bat upalaimon palman sari syaikin le ngim kwa bangin liwat lada ngiliwat mentar ngilap menlap yo henrei ka police department ngi khmi lenti ya ka
bahkan simkia bahkan kitkli knang ba kum kine ki brew trangsnam kinam kharaisu nang ne sha khmat bat kine kin du jai sendan tang hapen kine ngi ki story baladap ki I love you ma ki perlok ki jongu ki lalek kine menta ki sedang demi sakine ni khmi anti ba kum ki dukot ngim de banting ba to tip haba pitip hai ki don kine pentip sa police department kena bakin le ek baron kam ba nga kutu ya baro ki dukot jonga bri nyo trap he lada de hito ne kino baro ki jai bendeu jongi bangin sim ngin yele ya ka babatam namanta banwan ra ya ka jingi ya ka beri nyo trap habang ngiyong ba ni ya ka jai bendeu ka bamut ngin hable ka ka babha na banta ka bejai bendeu dei bangin ya thaudar dei tang bangin ya nang ban kam tho kata kam dei ka jing jai bendeu kata de tang ka jing ya kam tho ban pen sridur ya ka jai bendeu ndai ka ba ka ngongsan ka bangin ka jai bendeu ka long ba to ngin ya im tip breu tip blei